Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahas subscribe nak mentah. Arngut ki kasi ki bayo ba nongkong bat baar hak kasi jantia kategori ki de ban yo rong hak thup open kategori hak kerdan bahan riu bat bahan yo handai ki lesha kan thup pemban hak thup kasi jantia kategori kan ke jengle jong sarkar ka penduk no ya ka hok jong arngut pat ki kasi ki bedon ha waiting list jong kasi jantia kategori ka open kategori kam dai ke general kategori hak ba en yo tangki non tribal handai ke ketin open hi kalabata shai babaro ladai ki tribal na non tribal kila banyo rung hagne ke thup kat kum kamerits kumban chupan kan ma ba house name arjar arpeu kaladon kajingle butu ketanan agriculture bantep ya ki khasi ha kathum khasi jantia kategori hakimax ki jongki ki ha bandrung ha open kategori banlet pule BSc agriculture ka KSU ha news name kala leit pan pesngeu ya ba bantai dor long do ubadai u agriculture minister ha katukupor bad ba bantai dor ulo peta marmar ya ki officer jongki uban penbej ya kini ki jing bakla bat latep ya kita ki samla pule khasi ha open kategori Mensiam snem ka baha pule MBBS jong ka Meghalaya ka dai prapenyu hanrei ka hel minister ka ong ba kejala kalayok baha shu la shipeu teli ka ban penkiu na ka prapenyu sya ka khandai penyu lada bishar pat ya ka MBBS ko talis ka ba menta dan tang khandai bu arngut ki samla ba syajit sya ija ki santeli kisin kine ki kenrum kenram baro balalap nda ka seng kasem ba ki jingle don bor bat thombor ya ki trajela naduk ki kasi ki karo bat ki non tribals ka pa pendu ya ka hok ke jongki ban leit pule MBBS long ba ka bha sarkar ka pan iro ya ka jing thurmur ka sarkar bat ki officer jongka ka bakta ban penjot ya kalawai ki trajela ka KSU ka maham tang ba ka sarkar kadai ban pembej mardor ya kini ki kenrum kenram lom kumta ka KSU kan ha ban shim da ki sin jam ki batang ban dawa ya ka hok jong ki samla pule khasi